Hato ngi la poi sha kaba kut jong kiei kiei? Na kawei ka jingïaleh sha kawei pat ka jingïaleh. Na kawei ka thma sha kawei pat ka thma. Kawei ka jaitbynriew ka wan ban ïaleh ïa kawei pat ka jaitbynriew. Ka lok ïa u lok ka pynïap, u lok ïa ka lok u pynïap. Ki khynnah skul kiba dang pule ha ka jaka pule jong ki ka wan tyrrah ka liengsuiñ. Ki briew kiba ngi i ba ki shait ki khlaiñ tang shu pang malu mala ki la khlad noh. Katba ngi dang ïa peit ïa kiei kiei ki jingjia hapdeng ka India bad Pakistan, ka wan pat ka jingtieng ïa ka Bangladesh. Katba ngi dang peit ïa ki khubor kiba ïadei bad ka Sonam, mih ki jingpynïap lok kiba sngew shyrkhei hangne ha ri jong ngi hi. Katba ngi dang peit ïa ka thma hapdeng ka Israel bad Iran, hadien katto katne sngi ki wan da kiwei pat ki jaitbynriew na kawei ka state ban wan knieh bad wan thung ïa ki dieng sha ka jaka kaba dei ka jong ngi. Mih sa ka jingthombor ïa ki kynthei, ki khynnah, ki nongtuh, ki nang roi, ki nang roi, kat nang mih ki sngi. Ngi i ha ki khubor, kine ki nongtuh ki la mih pyrthei, thik kumba mih ki tit ha kine ki por. La ngi phai sha kita ki international news, la ngi phai sha ki national news, bun tang ki jingjia kiba tang ban sngap ruh ngim sngewbang. Haba shong ha plane ruh ym sngew shngaiñ shuh, namar ki bthei man ka por. Da ïaid da kali ruh twa sa ka jingkieng. Wat ka lok ba dang shu dep ïathoh ka kloi ban pynïap ïa u lok. Mynshuwa ki ong ka jingthombor ïa ki kynthei ki khynnah, mynta pat wat ki rangbah ruh ki shah thombor bad ki shah pynïap. Bad kiei kiei kiba ngim pat ju ïohi ba ki jia ha ri jong ngi, ki jia kat nang mih ki sngi. Mynshuwa bun ki kam sniew kiba ngi shu ïohsngew bad ngi shu ïoh peit tang ha ki national news bad ha ki international news. Hynrei kaba sngewsih pat mynta ki jia wat ha ka ri jong ngi. Wat kiba kam ïa lade ba ki dei kiba la phah da U Blei ruh ki mih ha kine ki sngi kiba mynta. Ban trei ki jingtrei kiba 30 jait ruh ïap ka ïew ka hat, jur ki jingduk ki jingkyrduh. Ban phah pat ïa ki khun ba kin trei shabar, ka mynsiem kam ju suk bad kam ju hun, kumta ki duh thiah duh dem, ki long kmie ki long kpa. Kumta ka jingkylli kaba mih ka long, hato kane ka pyrthei ka la jan kut? Hapdeng kine kiei kiei ki jingjia kiba sngew shyrkhei, to ngin phai ki khmat sha U Blei. Namar tang ha u hi don ka jingkyrmen ïa kiei kiei. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.